bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Kumki idalang kumki dukhat jong adeka all party meetings. Te nanu basdang ko mengili ong ba ki party rilum ki beton hakane ka MA ko bang ki pun ba ki pai ba ki kwa bantik mo ya kata kwa ai ban slai ba ai kata pi ni nagaliang UDP nag SPDP nadu kasam akana du at knaitri ba ka P1 sengi kum ki media ke ka role jong pi ki all ki regional parties hakaba pidan haka government kata ka dei ka ba jingkali ka bami tingi hang tu ka jingkali ka bami tingi la osai ba ni ki partners ki baton ha ka MDA to government kalong ba ngin sim ki kli ban pen trekam ban relook ban review ya kane ka reservation policy tingi sukumen ba ngadu kane ka dewan ki meeting ka nginon lang haka arkunaiterik ban ningkong ay kum lekren iba renik sekmat ba ya ka OM jong ka sipoterik me arjar arfuar day ban amen ba ya ka jing trekam ya ka roster ka day ban long prospectively ya gani da borom pin pek na gani ka minutes ka bawan haka jing meeting ka bonra megas mo ba ngilala syaban wanra ya gani ka jing pen baik ba ya ba ki pai ba ki ba kulmar ya gani ka roster kimi sibon ki baik ki parti ni ki ba kulmar ni tingi la sim kha ya gani pin la pro haka minutes jong ka proceeding menin mensisi ka punai tarik ba ya kani hi ka sarkar ka priang ban amen ya atu ka close di jong ka OM ka badai sputri ume katnai arja arfuar tingi pen pau ya sungu ya kata ka jingi toilang jingi bar ke jingwan ra jingi bene pen ya gani ka benta ka apat menta kasi we dai pada bat kumno nyiniok ban ya keren ya ka reservation policy ngindai ban klet bahaga ni ke minutes ka bangi ngilabu ka baka sarkar ka labu menin haka karpunai trik ka bangi syong ya ka first meeting jong ko all party meetings susi kadon ki political parties ki bomanu haka por kri nagaleng ji ki bawan kinlak ang ni ya ka minutes ka badon ka proceeding ba ni ya kren ru ya kata ba haban rai ka dia gani kambak kamsan jo riba ka zat riu ide bantam ka collective discussion ka collective deliberation ka ba ngi Thailand bar khoi ting sudanat ba menta ka si la yo ban le ya kata mo te halor gani ka benta ni la ya case bhana ka liang jumi ban ong ba ka tankam ya expert committee ka ban rilu ya gani ka resolution ka khnai spa ni huwa jong ka reservation policy te hadin ki kren taksi ke bat song ba ki lang ni sokmen ba nagaliang jong ka sarkar ka priang ya kani ka ba embu hang tu je ki member ki badai ki balong ki expert ki badai jong ka economics ki badai jong ka personal administration nang ta ki badai jong ka legal expert nang ta ki constitutional expert te kani ka long ka ege ka ba job baka jitray lang jogi baka sarkar ni sungomu ya ka sarkar baka priang baka sashko ba ngide ba sngap ya ka suru ji ke bon bala kata kalong e ka ba na sutna ban ya thu ipi haka jingya trailang jogi nadu ka tu ka ba swagan stang ni ka meeting do bana kaleng ji ar party ni don ka jingya share jemut ban ong ba yang dong ha ju ka page haka ju ka phang happy ya ke ke bangile shimbanta haka bede ke ji kren ne ka implementation ni karosta berkum juru reservation policy nilai don kan meeting nadu mencisni hak bagi nilai don lang hak bagi nilai keren mencisni tah bagi karosta hak bagi keling jungi nilai ai jengmut iya ka komiti kamtame hak ba banwanra no iya ka OM ka batmai da ka ba de ban penduk no itu ka OM ka ba mensua ka ba me ka ba detet sipotrik ume ar hajar ko ar namar ngi sutu bakadun ka jing bat menteri kam itu namar ba kadai bat menteri kam nadu karknes ba nyopo ar tingila keren ba itu bade ban wanra da ka OM ko thamai khnang balak menteri kam kumbang ngila ya keren si shelter itu bon sin ngila keren
bar kesoka badai ban Menteri Kam nang ne syakmat om de ban phai sadin ka Menteri Kam Rosta te kata kelarung kerja aja bujugi kelarung haka proceeding jong ka komiti walau mucisni hak meneru lawan rakyat tu ka proceeding ka mucisni ka pangilaya penskam yang meneh te meneh ngirang ya keren biang isngawan ai kublai kesoka Baya kena expression jongi ke art ling parti ngi dalang hne pada kling HSP pada UDP ha ka bangi don ya kena ka manifesto election jongi arajar polai ban review ke reservation policy ban kaliang juga parti UDP ring la tho da ka stiru soka ha ka ba ka soka ka la pensngau ka la pensngap ka ta ji kepat jongi bat lasya bagi ni keren berkamiting ke banakong ke bangi yok ba sedang mentang sengi ban ya keren ya kena ka reservation policy Tendai nomor ketiga penting kepada kejuk penting bagi keren lang ke Rostar bagi keren lang ke reservation policy ngila yo pentah bagi keren lang ban perken mau biang ban perskam biang mana season 4 bagi kuat bani i baka OM ke batmai ke ban mi no koloi ka bala kenang ba ke recruitment proses kan nom sange kumba kalau mentah la persange biang ke sokar ia ke recruitment proses nomor bagi sutu ngiru menjurhi nomor balada rekrut lada kan kadon recruitment mentah kin habya terkum ke toko OM jong OR hajar ko ar kabadon ke jing ban le ke tu nomor bagi haban paidin biang nadu sunam kaknes pan ko ar tede lo takanorim me kabangiru ngi long in line berkekorman badi bersange ya mentah for the time being te hendri hakaju ke por pede kloi kan bala hakini ki kaptu ka desngi ikmi tiba ko OM ka batmai kan mino ha ka ba recruitment kinang ya biang sakmat mari sutu ireji syaba kat ba ompat mi ka roster order kat kum na ka order ka code onom la syuk bandar ka no ka recruitment kat ba ompat don ka roster in place jadi kita kadawa ka bangi ni lo concern ya keren berbor bangi hab ban ya keren ka roster ikwa ka roster kan donno kenang ba ka recruitment aru kan ya cekmat nilai keren mene ha ka bede berkene ka reservation policy ru ki ajibut ko pun ha ka ba ilawara la ki jong ki ajibut roti ko her mereka way ke bagi menjulang barok kalau bah ingin submit in writing ingin submit in written ya ki submission ki jongi ki parti barok hak bagi menjulang bah kat samsi ki dalam kapor man ai ya ki political party hak bagi submit ki jing ai jimut jong ki political party halaka jong ki jing ai jimut kat kum ki views berki opinion ke bagi political party ki dan kita kali ke way ke bagi menjulang barok berkuai dia ke bagi ya keren lang biang kum ke jing ya menjur kalau bandon ya ke komiti ke expert komiti hak bah sim ne kita ke jing rai bahkan ke komiti kan ajing mut kasokar bandon ke expert komiti hak bah kilak batung dan no sim ajing mut danu mano banlong hangta ke song ke start jing sokar ke komiti ke pengidon kelong ban don ban konstitut ka expert committee ha ka ban let kham jileu ya ka reservation policy ta ga ki men ya ka bangi yo bari kan ne ti ya don lang hande alam dan lang bat ngi ngele lang te ko ko ka bagi dang don ban persai biang sai alam wilayah raya Kuala Besar pat nila pensong nya po ka komiti bakhi i kong amperin dingdo bapum ke parti ni la penpau di sungu ke sokar bakla pri ni la nanti bangin ya thir apo alor ka reservation policy pat kumbala matang ni barane kalong kumbai ong hi ka meeting bat idon stang ibe benta iba ni la esum benta da ka ba penpau komiti ba ke parti UDP ke yang kadong rem ban train benta ke interest jong baro ki indigenous population jong ka jela Meghalaya hi baro kowe bat pan pek khambania aru ha ka benta padai bat kini ki padang sadin pada kidai naka khasi jantia community ne nagaro community ka baki ong aktin pareng ki bika section kita ini submission jongi bine sebagai komiti penpau hi ini kuat ruban bentit baga meeting bine rolong ka bajop nomor ba hadin ba ka suggestion jong ni
PR party sa ka all party committee on roster reservation system kila suggest bade ban include no ia ka discussion na bentaga reservation policy ru mene kala urlong but kadai ka suggestion na liang QR party ba ka sarkar ka pediang hadir pagila ai da ka jingtho balungba kila pathai kubo sa ka sarkar ba kani ga meeting manage ni kala long ka bajo but ni kwi lenti ba ka sarkar kan simkhia ya kani but bakan penmi kam kloy no ya ka tu suggestion bangi ai manage bata but constitute ya ka expert committee.